Kaba nyngkong eh nga sngewbha ban ai khublei ïa phi ki paralok rawan baroh kiba sngewtynnat ban peit ki video Lyngkhuti Khwai kane ka channel Nari Entertainment. Te paralok mynta nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka video Lyngkhuti Khwai. Te mynta to ngin ïaid noh shakhmat. Ïa wan sha ka jingïakop khwai ha ka pung jong i Kong Sonaris Mawlieh ba la yn pynïaid da i Bah P Nongbri bad Bah T Tariang. Ka jaka kan dei hangtei ka shnong Nongkhlaw, Krem Tirot Sing. Ka por ba sdang ïa kane ka jingkop khwai dohkha ka sdang naduh ka por 9 baje mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3 baje janmiet. Bad ka tarik pat kan dei ka 4 tarik jong u bnai October 2025. Bad ka dor jong ka tiket ka long tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad yn pynkhwai ha baroh ar tylli ki pung. Bad mynta paralok to ngin ïa leit noh sha ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh ha kane ka jingkop khwai dohkha hangne hapoh ka shnong Nongkhlaw un ïoh 70,000. Bad ka prize kaba ar pat un ïoh 20,000. Bad ka prize kaba lai ka long 10,000 bad kaba saw pat ka long 5,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize ka dang don ruh shuh shuh sa ka consolation prize bad ka lucky draw. Te mynta paralok ngin ïa leit shuwa na ka consolation prize. Ka consolation prize ka don haduh ka nombar kaba 20. Bad naduh ka nombar kaba nyngkong ka long 1000, kaba ar 1000, kaba lai 1000, kaba saw 1000, kaba san 1000, ter ter haduh ka nombar kaba 20 ka long beit 1000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad mynta paralok ngin ïa peit sa ïa ka lucky draw. Na ka lucky draw u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh un ïoh 1 lak tyngka. Bad ka prize kaba ar un ïoh 15,000 tyngka. Kaba lai pat un ïoh 10,000 bad kaba saw un ïoh 5,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket ka long tang 150 tyngka shi tiket. Bad lada phin thied ar tylli ki tiket phin ïoh ha ka dor 200 tyngka. Te kane ka tiket lucky draw ruh ka long kaba best bha na ka bynta jong phi. Te sngewbha paralok sa ïa wan ha kane ka jingkop khwai dohkha hangne hapoh Nongkhlaw, Krem Tirot Sing. Bad mynta paralok ngin ïa peit ïa ki mat kiba donkam. Bad nalor ki dohkha rim ba la dor lypa yn theh thymmai biang sa 3 kwintal ha ka 29 tarik, 25 tarik bnai ba khyndai 2025 ha ka por 7 shiteng mynstep. Ki kyndon kin long kumba ju long ha kiwei kiwei pat ki jaka khwai. Bad ym shah ban dih ïa ki jingdih kiba pynbuaid ha kane ka jingkop khwai dohkha. Bad ym shah ruh ïa kiba timsih kulmar ha kane ka jingïakop khwai dohkha. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na katei ka pung. Kino kino kiba thaw jingkulmar kin hap ban siew ïa ka bai lutksan baroh. Kin don ruh ki nongdie bad ki nongdie khñiang ha katei ka sngi. Bad lada jia ba wan bun ki nongkhwai ha katei ka sngi yn extend biang ïa ki prize. Ym shah ban wan die jingdie ïa kiba nabar khlem da ïoh jingbit na ki trai jong ka pung. Te khublei shibun paralok lada phi dang kwah shuh shuh ïa ki jingtip kiba kham bniah te sngewbha sa call ha kine ki nombar ba la ai harum. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video Lyngkhuti Khwai.